Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. U MLA jong ka Mawlai Constituency, u Bah Precious T Sawkmie, ha ka 20 tarik u bnai Naiwieng 2021, u pynpaw ba ka jylla ka la rangbah, ka la dap 50 snem. Kumta ka la dei ka por ban pynkylla kyrteng noh ïa ka Meghalaya sha kawei pat ka kyrteng kaban ïamynjur lang hapdeng ki Khasi, Jaintia bad Garo. U MLA u la khlei ïa kine ki kyntien ha ka sngi sam ïa ki 350 tylli ki shuki sha ka Dorbar Shnong Mawlai Mawroh, ki ban ïaphiah mar 50 tylli da ki hynñiew tylli ki dong ha phyllaw jong ka Community Hall Mawlai Mawroh. U la aiti ïa kine ki shuki ha u Rangbah Shnong u Bah Peter Lamare ha ka jingdon ryngkat ki rangbah dong lem bad kiwei kiwei. U pynpaw ba ki jaitbynriew Assamese ki ai da ka Assam, ki Mizo ki ai da ka Mizoram, ki Naga ki ai da ka Nagaland, ki Manipuri da ka Manipur, katba ka jylla pat da ka kyrteng Meghalaya, ka bym sngew ïahap bad ka jaitbynriew Khasi, Jaintia bad Garo. U la pynpaw ruh ba ngi dei ban long kum u Myntri Rangbah jong ka Mizoram, haba thung Chief Secretary da u bym nang ban kren ïa ka ktien Mizo, u la kyntait ban pdiang, bad u kyntu ruh ba dei ban thung da kiba nang ïa ka ktien Mizo. Ka la dei ïa ka sorkar ba kan shong pyrkhat thymmai ban pynkylla ïa ka kyrteng kaba dei biang kaba ki sngew ïahap lang, ong u MLA jong ka Mawlai. Ha kane hi kajuh ka sngi u MLA u la poi ruh ha Mawlai Nonglum ban sam ïa ki tiar shet kum ki khiew, ki dabor, ketli bad kiwei kiwei, katba ki tiar tih thliew ki kynthup ïa u dlyngka, borsha, karai, mohkhiew, shniah, tyrpal, tyllai bad kiwei kiwei, ba la aiti ha u Rangbah Dong ka GS Road Mawlai Nonglum, u Bah M Niangti, Rangbah Dong ka Nonglum GS Road, ha ka jingïadon ryngkat ki longkmie lem bad kiwei kiwei. Nga ai khublei ruh ïa i Bah, ba man ka por kaba nga sa ïoh message na i Rangbah Shnong, la ong ïa ngi ba pyllait por khnang khnang ba in wan i Bah PT Sawkmie, in wan ai ki shuki. Man ka por nga ïoh beit kaba in wan ai. Shiphang ki Sintex, shiphang ki PA system, lano pat ngin ai ma ngi? Kata ka jingkylli kaba nga buh pat ngi. Te nga sngew ba ngin ai khublei shi hajar nguh, khamtam ïa i MLA ba la kit shitom shisha, ïa i ba la peit ïa ka jingdonkam jong ngi man ka dong. Kane ka jingai jong i ka long, ka la ïarap shibun bha, khamtam ïa ki longïing kiba duk kiba suk. Ha ka jaka lada jia kano kano ka jingjia kaba sngewsih, la lait ka leit wai shuki, ki la ïoh na dong la jong. Kata kaba la pynïarap lypa ïa ki ban kyntiew lang ïa kata ka jinglut jingsep jong ki ruh. Kaba kongsan ruh ka dei i Bah, i wan, ba i wan, im ju wan ban shu wan kumtu, i wan ryngkat bad ka jingsong kaba i don jingthmu ban ai na ka bynta ki nongshong shnong jong shnong Mawroh. Te nga nga dei nga ïeng na ka bynta ka dong Umsohkhlur. Shisha ba ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ba nga ïohsngew ïa ka khubor ba ki rangbah shnong ki la pyntip ba pynwanrah ïa kine ki shuki. Ka la dei shisha ka bynta kaba ngi donkam haduh katta katta, khamtam ha la ki dong. Mynshuwa ngi don hangne, katba don ruh lada jia ei ngi hap ban wai kali, hap wan shim na shane. Hynrei mynta la pynsuk shibun, kan don beit ha ki dong, lada don kino kino ki jingjia, ka la long ka jingkyrkhu, ka pynrong lem ïa khamtam ïa kiba kham duna da ïa ka kot. Bah, sa shisien pat, ai khublei ïa phi ïa ka jinglah jong phi na ka por sha ka por ban ai ka kti kamon kti kadiang. Bad ngi na ka liang ka shnong, na ka liang ka dong, ngi kyrkhu kyrdoh ba U Blei un nang ai ïa phi ka jingkoit ka jingkhiah, ka jingstad ka jingshemphang. Bad ha kiei kiei baroh kiba phi leh kan long na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paid nongshong shnong, ym tang jong ka Mawlai hi, hynrei wat ka state bad ka jylla hi baroh kawei. Hooid, ba na ar ngi ai khublei ïa i Bah, i ba la pyllait ka por, khamtam eh ban ïoh ban wan ha kane ka step, ban wan ai jingsngewbha ïa ngi nongshuki. Ka long shisha kaei kaei jingmyntoi kaba khraw tam, haba ha shnong Mawroh hi ngi shu lap barabor, namar ba bun hi ha shnong ha community hall kham peit hi ma nga. Ki shuki ki long sha kiba jynjar sha, namar teng teng ka ja ka jingïap jingim ar jaka kajuh ka sngi, ka eh sha ba palat ban pynbiang, ban kylla duna. Hynrei ha kane ka jingleh jingba mynta ka kynti ka long ban ai sha ki dong ki dong, ka la long sha ka jingïarap kaba khraw tam ïa ka shnong Mawroh hi. Namar ngim donkam shuh mynta khuslai. Namar man ki dong la don la ki dong shuki. Te nga sngewbha ban ai khublei ïa i Bah namar ka jingïohi kaba jngai ka jong i na bynta ka shnong ka jong i. Bad kum ka shnong hi ngi nang ïai pyrto ïa phi Bah, ba U Blei un nang don ryngkat ïa phi ha ka met ka phad, phin ïoh kaba shait kaba khlaiñ. Khamtam eh ba ka kam ka jam phi ka nang kiew shaphrang ki sngi ki por ba nang wan. Te hangne ka por ngan ym ban shuh ïa kiei kiba kine ki rangbah ki la ong shakhmat. Nga ïeng na ka dong Pynwait kumto kumba la pynpaw kine ki rangbah kiba la kren shakhmat. Nga shu ai tang ka jingkhublei bad ka jingsngewnguh ïa phi Bah. I Bah, hashwa ba ma ngi ki dong ngin, ne ma ngi ki nongshong shnong ki la, ma ngin ïohi, lane ngin pan te donkam, phi la tip lypa, la pynbiang lypa te donkam. Te khublei shibun eh ïa kata ka jingïohi jong phi, ka jingkitkhlieh jong phi kum u nongmihkhmat, ki long u kpa jong ngi. Te ka long ka Blei nang kyrkhu ïa phi ha ka jingtrei jong phi, ba phin nang ïaid shaphrang ban ïarap ïa kiba donkam, bad Blei un nang plie ka lad lynti ïa phi ba nangne shakhmat phin nang lah shuh shuh ban leh bha ïa ki nongshong shnong, ki nong ka thaiñ, ka constituency baroh kawei. La long sha ka jingkyrkhu ba ong noh. La lait ban wan na community hall, la ïoh ban shim ïa hadong hadong kaba jia ka jingïap, khamtam mih ha ka ïap ka im hi, ba kha ngi kham ïa shitom ban ïa ïoh. Te ba kumjuh ruh nga shu kyrpad i Bah, la long kaba ïoh itu i nala te Mawlyndop. Te kum itu ma nga i tieng ba ka tu kyrroh tu phadar i ba kan khlem noh. Te kan ym wan mih ki ba sniew mo. Te ta ïoh te nga kitbok i Bah ba nang kiew ki kam ki jam. Te trei nang ta ka jingbha ka shnong Mawlai ba kumjuh ruh jong ka state i baroh. Kumba ngi la pynpaw mynne, burom ngi ai khublei nyngkong eh ba u la pynïoh ïa ka lad ha kane ka step ba ngin ïashem lang kum ki nongkitkam dong hapoh ka shnong Mawroh baroh kawei. Na bynta kane ka program ba i Bah, i MLA jong ngi ba la wan nang ha kane ka step na ka bynta ban ïarap lem na ka bynta jong ngi. Hooid, ka kap nang mih ki sngi ki por, naduh kaba ngi sei pisa ha bank ruh ym donkam shuh ban leit, la shu sei beit ha ATM hajan hajan. Te nga ngeit skhem kane ka jingwanrah jong i Bah ruh na ka bynta kine ki shuki ka long pynsuk ïa ngi. Ym donkam shuh ban wan shane sha community hall ban ïashim ïa ki Sintex, ïa ki shuki, lane kiwei kiwei ki ban sa nang ïoh nangne shakhmat. Ngi la ïoh baroh khoit ha dong. Te kata kawei kaba i MLA jong ngi, i Bah Nongmom, ba i la pyrkhat na ka bynta ka dong, ka shnong ka jong ngi baroh kawei, ba la pynsuk ïa baroh ha ka jingdonkam ka jong ngi kum ka dong. Te shisien pat nga kumba la pynpaw baroh ki rangbah dong baroh khoit, ngam lah shuh ban pynpaw te hynrei kaba kyrpang ïa ngi kum ka shnong nangne, kum ki nongkitkam dong, ngi ai khublei ïa i MLA jong ngi ba i la shim khia, i la trei shitom na ka bynta ka shnong ka jong ngi, kiba donkam baroh ha ka jingdonkam jong ngi kum ki nongshong shnong hapoh ka dong, ka shnong Mawroh bad ka dong hi baroh kawei. Ha kane ka por mynta la sa aiti 350 tylli ki shuki. 350 tylli ki shuki na ka bynta ka Dorbar Shnong Mawlai Mawroh. Ngi don hangne, ngi don hangne hynñiew tylli ki dong. Bad la ïa mang ma 51 ka dong. Te ka mut la buh 350 tylli ki shuki na ka bynta ka Dorbar Shnong jong ka Mawlai Mawroh. Te mynta kane kumto ngi la dep sam ïa ka Sintex. Ngi la ai ka Sintex na ka bynta ki dong baroh mo. Ki dong baroh ngi la ai Sintex. Bad hadien kane pat de ngi symbai pat de sa ki khiew shet khiew tiew jong baroh ki dong kiba don hapoh jong ka, baroh ki dong ba don hapoh jong Mawlai Mawroh. Te haba dei ba ka PA system to ka shnong ngi la pyrshang kumto. Bad ha kaba dei bad ka kseh namar ba ka la ka liang jong i rangbah dong kham bun kam rangbah dong, ym don i kham bun shabar. Te ngim kham ïoh na ka liang jong i ruh phi shaniah ha nga ka jingbun kam. So ba la biang dei community mo. Community ba na ka liang jong ka dong kseh ruh ka PA system ngi sa ai noh PA system. Mynta kane ha jingshisha ngi la ai ïa ka PA system na bynta ka pdeng shnong. Kam shym kynmaw na bynta jong ka, na ka bynta ka kseh. Dei shen ka long ïa ka kseh ruh ngin ïa pyndep noh. Second ba duh mo, ruh ba dong shibit. Ngin sa pyndep noh na bynta ka kseh, na ka bynta jong kine ki, na ka bynta ka PA system. Te to ha kaba ïadei bad na bynta ka jingbit jingbiang jong phi, tip ma phi. Mynta kane ngi la aiti ruh ka computer. Kawei ka computer hapoh jong ka shnong. Wan na ka liang jong rangbah shnong bad ka team rangbah wan shim ïa ka computer. Na ka bynta ka nong, na bynta ka jingbit jingbiang kaba dei jong ka, ba dei bit jingbiang na bynta ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te kaba nga pyrkhat, ngi sem na ka liang Bah Peter dei kren bha ha kaba ïadei bad kine ki street light. Wat kine street light ruh nga sa thaw da khun thaw lynti. Namar kine street light kiba ngin ai mynta ka long ba na ka liang jong ngi ngin hap aiti hi ha ki dong bapher bapher. Ngin hap aiti ba ki rangbah dong, ngin hap shong bha ki rangbah dong ha kane ka rukom ba ngin leh. Namar kane mynta hi ka khamtam ka Mawroh. Experience bha haba dei jong ka street light. Ka street light kam dei shuh na MeECL. Ka street light kaban shim ka long na ka liang jong ki ïing ki sem jong ngi. Kaba ki jingdonkam ka pynshai na ka liang jong ka dong. Bad kiba na ka liang jong ki trai ba dei ka dong ki jingïarap lem. Na ka dei ba ïarap ba na ka liang jong ki don kiban ai sngewbha, ki dong pynïaid ai sngewbha ïa phi. Ka donkam ban siew, ne ka dong kan siew, ngi sa pynphat ba. Ma nga da kwah lah kumno kumno haba dei bad ka Mawroh. I kwah ïa kaban, namar ka shnong ka la heh, ka shnong kaba shong suk shong saiñ, ka shnong ba la kiew bha, nga da kwah lah kumno kumno ba ka shnong Mawroh kan long kawei ka shnong kaba roi, kaba par bad kaba phyrnai. Namar kane ka shnong hi ka sngewthuh kum u long kumne mynta. Namar kane ka shnong namar ba ka sngewthuh kane ka NEHU don nangne, ka NEHU don nangne mynta. Sa kane ka lynti hangne, kane ka lynti mynta ka long baroh, baroh ki state kiba da hapoh North East bad kiwei ki la ïaid lyngba nangne. Lashai dep sa kane ka jaka ne, kane ka lynti ka long busy bha lynti. Te ngin pyrshang hi ba pynkhuid. Ba pynkhuid ba sngewbha ba ïaid lynti nangne kine. Ïa ka jingkiew jong ka thaw. Ngi sngewkmen ba kata ka basketball court. Basketball court hi kumto ba ka jan dep kumto la ïaid kumto, ngi sngewkmen ba hi kumto ka jan dep kumto. Te ngi community ba na ka liang jong kiba shna ruh ngi sngewkmen ba ki la shna bha. Ba ki community ba na ka liang jong ki ruh ha ka por biang ki sa pyndep ïa ka basketball court na ka bynta ka jingbit ka jingbiang kaba dei jong ki paidbah ki nongshong shnong hangne hapoh jong ka Mawroh. Te to ha kaba dei bad kata ka borewell ba la kren mynne na ka liang rangbah shnong. Te la shim taïew ngan sa khot lang na ka liang jong ka investigation bad na ka liang jong ka Shillong Water Supply Scheme, wat na ka liang electrical. Te hangthie mynta ngam sngewthuh, ngam tip ha ka long ka dei na ka liang investigation, kane electrical, kane kan dei mynta na ka liang jong ka Greater Shillong Water Supply Scheme. Ngin sa khot lang shim taïew. Nga sa ong lang, ngin sa khot lang ïa u Chief Engineer, ngin ïa peit bha ïa kata ka jaka. Kaei ba donkam ban leh na bynta ka borewell, na bynta ka jingbit jingbiang jong ki paid nongshong shnong jong ka Mawroh Phuloni hi baroh kawei. Na ka bynta ka jingtip jong ngi ha kane ka por mynta ki rangbah dong, nga kwah ban tip ïa phi. Kane ka house connection, shen ka house connection ha kawei ka ïing kaba don hapoh Mawroh, ha Mawroh ka sa ïoh um ïing noh. Rangbah dong jong ka ktieh nga sngewthuh bha shibun ki jingïaid mat ha. Namar nga la pos ko la kynduh bad ngi. Don kiwei ki dong ruh kiba ju ïaid mat. Kata ka jingtip jong phi. Iwei i ïing ba don hapoh jong ka shnong Mawlai Mawroh in sa ïoh noh ïa ka house connection. Kane ka house connection nga ïathuh ïa phi kumba long mynta. Kane ka kam ba sdang mynta. Mynta kine ki sngi la dep ïa long meeting, ki la ïaid kumto. Kiba ki na ka liang ka office ki don ki shnong kiba ki la dep shna ïa ka plan. Bad ngi skhem shim taïew ngin wan hangne. Nga sa ong ïa ki na ka liang ki engineer ruh ba kin shna noh ïa kane ka work plan jong ka Mawroh. La ha Mawroh ngi la kum shibun ha Mawroh ngi don 600 tylli ki ïing. La kumno kumno mynta trai at the most 100, 150, 200 mo house connection no pat mynta hi. Ki shim noh mynta 600. Katno spah ka ïing ne ba? Phi mynta hapoh Mawroh mynta 200. 1200 tylli ki ïing kiba don hangne hapoh jong ka Mawroh. Te na ka 1200, na 1200 kiba ïoh house connection ka long tang 200 ïing. Te ka mut 1000 ym pat ïoh. Kine ki 1000 mynta kin sa ïoh house connection noh. Kane haba nga kren ïa kane mynta ka long kam don jingmut jingwoh shuh. Phi kam don jingmut jingwoh shuh na kano kano ka liang, kam dei shuh ka pisa, kam dei shuh ka problem na ka liang jong ka PHE, kam dei shuh ka problem na ka liang pudi. Mynta kane la na biang lut. Mynta kaba sah kane, ïa kane kaba sah mynta ka long tang u contractor. Na kane ka jong nga nga la kyrpad ïa u contractor, namar ki don arngut contractor kiba la allot ïa kam ha Mawlai. Uwei contractor u leh nangne na Pumuri shane. Uwei contractor ba leh na Nongpdeng shathie shapoh ba kut sha Nongkwar haduh kane ka block 13 ki ong. Haduh block 13 u arngut contractor. Te ngi sngewkmen ba u contractor ba na ka liang jong ki ka long ba ka bichi ka ai kam. Ba ki thep kam ki dei ki briew ba biang ha, ki long financially sound. Ba ki don ka capacity ban trei. Te ka jingkyrpad jong nga na u contractor ruh ban pyndep, ban pynstet noh kane ka kam namar ka jingbit jingbiang. Phi hangne mynta nga kwah phi shu khana ïa ngan shu ïa phi. Ha kaba dei bad ka kam jong ka house connection. Kane ka house connection ïa mynta ka dei ka dang jong ka, ka dei jong ka phase 3. Baroh shi katta ngi shu khana shaphang ka phase 3. Um phase 3 ka wan nangne na Mawphlang. Te ha kajuh ka por na ka liang jong ki paidbah ki ong phase 3 mynta um Mawphlang pat dep. Kata kam dei shuh ka problem jong nga jong phi. Kata ka PHE ka tip kumno rukom ban leh. Lashai da la wan wan na shymti hangne, kynduh bad ki engineer ki shna ka work plan. Hadien na ka liang jong ki kin sdang noh. Bad hangne ruh kwah ban shu pat ki rangbah dong. Na ka liang jong PHE kan sa tih man, kan sa tih surok baroh. Shi shanor, shadien, shi shanor shane kan sa don lang. Ki don ki bynta mynta kane da long meeting. Don ki baroh shi kato, ka line jong house ka connection, ka line jong na mynta ka Umïing na khmat, na khmat. Mynta kane shi kyndong mynta. Kumba ktieh, ktieh shapoh kane, shapoh. Kut jong ktieh kane. Mynta da ka dei mynta nangne hapoh Dongkseh, Dongkseh shi ka bynta shapoh. La ka dei mynta ka Pingwait. La ka dei baroh hi ki long shapoh kine hi. Te kine lada shu buh na liang contractor u tih ïa ka footpath. Da u tih footpath, kim donkam khuslai. Na ka liang jong ka PWD hi mar mar ka long ba ka sa tep noh ïa kato. Ma ka leh ha rukom kan tih pipe na ka liang PHE, kin pynbha pat na ka PWD, te side by side. Kino kino kiba tih pipe, kan sa pynbha, ym donkam ban khuslai, kano kano phim donkam khuslai, kata ngin sa kren bha ha ka sngi, ha ka sngi ynda la sdang ïa ka kam. Te khnang ba phim dang leh phim sngewthuh, phim donkam ban khuslai khyndiat ruh. Bad ha kane ka sngi mynta ka sngi nga dang kren u PWD. U PWD ruh ong na ka liang jong u ruh long ready mynta. Ong peit ki PHE long ready. Ka kwah na liang jong phi long ready. Ong peit na liang jong ngi long ready. Ready, ready ka long contractor long ready. Mar shu sdang, ka sdang noh ïa kane. Te ha kaba dei bad ka, ha kaba dei mynta, na ka bynta ka jingdonkam jong ki paidbah kiba bun kine ki dong. Ki dong kiba na ka liang ka jong phi phi pynpaw, skhem ka long ba to kane house connection kane, kane ka Umïing, kane ka Umsokri kan ïaid, Umïing kan ïaid. Ne lashai ynda la liang jong ka Greater Shillong Water Supply Scheme ka la pynbiang ïa ka Umïing. Ngai sa hata ka por ka long na ka liang jong paidbah ka long ka um paidbah ne ka um surok ka shu lait kai noh. Te kata shim, phi shim ïa kata ba kan nga kata ka long 100%, kam don jingmut jingwok, ka long tang ka por. Ba nga pyntip ïa kane khnang ba na ka liang jong ngi hap kyrpad ïa u contractor ban pynkloi. Namar nga sngewthuh ba ka pisa ba ka liang ka PHE, ka shu contractor ruh ka la biang bha. Ym don jingmut jingwok, ym don jing kano kano, ym don pisa don poh bank. Mar shu dep ba kam mar shu ïoh. Kata ka long na ka liang PHE. Te nga shu kwah ïathuh ïa phi kata. Ym donkam ban khuslai than. Haba dei ba kine ki bynta te kato ka mut kata kawei na ka liang jong ka Umïing House, Greater Shillong Water Supply Scheme kan leh. Kane ka borewell ruh ka long standby. Mar ngi peit standby kumno rukom ban leh. Ba teng teng phi sngewthuh ha ka jinglong jong ki kam ki jam, ïoh ka duh ka machine nangne te ha dong standby pat de, ngi lah ban ai kane ka borewell mo. Ngi sa peit kane ka borewell. Kaei kaba na ka liang jong ngi ngi lah ban leh na ka bynta jong kaba dei na ka bynta ka jingbit ka jingbiang kaba dei jong ki paidbah jong ki nongshong shnong jong ka Mawroh. So na ka liang ka jong nga ban ai sngewbha ei ei na ka bynta ka CMC ka jong phi ha kaba dei ba kane ka jingsngewburom kum nongmihkhmat namar mynta 50 snem phi la dap. Ba ngi donkam ban leh ei ei na kum ka sngi ka ban sah jingkynmaw. Te ong to ha kato ka sngi don jingsngewbha na ka liang jong nga na ka liang jong nga ïa ka CMC. Ba nga la pyrkhat ruh ba khamtam ruh ba na ka liang jong nga nongmihkhmat ka dei ka bynta jong nga ruh ban leh lang bad ka shnong. Te na kane ka daw ha kato ka sngi 4 tarik don ka jingsam sngewbha ka jingai Christmas gift na ka bynta jong ka shnong. Bad kumjuh ruh na ka bynta jong ka CMC jong ka Mawlai Mawroh ïa ka jingdap jong ki 50 snem. Kata kan long ha kato ka sngi 4 tarik. Bad na ka liang komiti shnong ka sa shong ka sa pyrkhat kaei kaba donkam ban leh, mo, kaei kaba donkam ban leh na ka bynta kane. Te to haba dei bad ka ngi sngewkmen mynta ka long ba ki don ki balang shnong ki dap 50 snem, ki shnong thaw ki dap 50 snem. Bad kumto na ka liang jong ka jylla Meghalaya jong ngi ruh ha ka 20 tarik, 20 tarik u January, u snem 2022 ka sa dap 50 snem. Bad ngi kumto na ka liang jong ka sorkar la pynkhreh program. Bad na ka liang jong ka la pynkhreh program. Bad ha kaba dei bad ki ha kaba jingdap 50 snem. Ka pyrkhat ha kine ki sngi la pyrkhat bha. Te ba ka pyrkhat bha ka long ba ïa ka jingdap 50 snem ka Meghalaya. To ngi sngewkmen dap 50 snem. Bad ba ngi phai ka 50 snem, to ka Meghalaya ka la kiew bad ka bynta kaba sah hi dang donkam ïa ka ban trei shitom ba kan nang kiew, ban nang kiew shuh shuh, ban hap kyrdan lang bad kiwei ki state hapoh jong ka North East bad kumjuh jong ka India hi baroh kawei. Phi ka la pyrkhat na ka liang ka jong nga ruh nga ong ba hato ha kaba la dei ka por na ka liang 50 snem ngi la ïaid. 50 snem rangbah bha, ym kano kano. Apa George? 50 snem rangbah bha te. Te 30 40 snem da pat da ïoh, te 50 snem. Te ma ngi baroh dap 50 snem ba sa rangbah bha te, apa? Ïa ym na. Te nga sngew pyrkhat ka la dei hi ka por ba na ka liang jong ka jylla Meghalaya, ka sorkar Meghalaya jong ngi ka donkam pyrkhat thymmai. Hato la dei mo ka por ba nyngkong na shap hi, kaba nyngkong na shap ngi hap ban pynkylla kane ka kyrteng Meghalaya. Phi, nga ju pyrkhat ka long ba to Assam, ka state Assam ka dei to Assamese. Ne kumno ne, Assam to Assamese. Te u Naga, ka state Nagaland ka dei to Mizo. Ka state Mizoram ka dei to Mizo, ka state Mizoram to Mizo. Ka Arunachal Pradesh to Arunachal. Ka Sikkim to Sikkimese. Ka Tripura namta ki Tripuri. Te nangta pat ka Manipur namta ki nong Manipuri. Ka Meghalaya hangne pat ka Meghalaya, ngim tip mynta ka dei jong no mynta. Namar ki ïathuh ki longshuwa mynshuwa ba ka ktien Meghalaya la sot la shor ai kyrteng da uwei na ki Bengali ba paw ha ka por. Te hangne mynta da ngi pyrkhat, ngi pyrkhat ïa ka ktien Meghalaya. Kam 100% ïa u Khasi, ïa u Jaiñtia, ne mynta ïa u Garo. Te nga sngew ba na ka liang ka sorkar hadien jong ka 50 snem ka dei ka bynta jong ka sorkar Meghalaya ban pyrkhat noh da ka, ngi sngew sarong. Ngi sngew sarong ba sarong Assam, ngi Assamese ki ïoh kyrteng Assam. Mizo, Mizoram, Mizo. Ngi kwah la kumno kyrteng kaba biang jong Khasi, Jaiñtia bad Garo, Garo ha kyrteng ka jong ngi. Phi sngewthuh kane ka state, ka dei ka state Meghalaya, ka dei ka state jong Khasi, Jaiñtia, jong Garo, ka dei ka state jong ngi ka dei. Te ma ngi hap trei shitom. Ba ka donkam hi na ngi, ngi sngew sarong, ngi sngew sarong jong ka state. Te ngi peit bha kiba bun ka long ba ki paidbah kiba shong ha ki state pher pher jong North East. La ka dei jong Nagaland. U Naga u sarong. Balei? Ba ngi don la jong ka state, ka long ka state Nagaland, nangta u Naga. Mynta ha kane ka sngi na ka liang u Chief Minister Nagaland u ong peit ka sorkar Nagaland ka ïeng na ka bynta jong ki Naga, ym dei na bynta ki baroh. Te ma ngi ruh ka dei ka por hadien ka jong ka 50 snem, ka sorkar Meghalaya hap pyrkhat thymmai ba ka kyrteng ngi donkam noh ka kyrteng ka kyrteng kaba dei na bynta u Khasi, Jaiñtia bad Garo kaba ma ngi ngin sngew sarong. Ngin sngew sarong ba ka dei ka kyrteng jong Khasi, Jaiñtia, Garo. Ym dei ka long kane ka kyrteng ngim sngew ïahap kata kane ka kyrteng. Te kata ka shong ka jingstad. Nga ong ka bynta kaba sah na ïa phi shitom 20 23 na jong ba phi sngewthuh. Ne kumno ne? Mo? 20 23 mo? 20 23. Mo ba jong ba neng su, sngewsih ba phi ba jong. Ei ba de. Mo? Katto ba phi sngewthuh la leh na bynta ka Mawlai. Ei ki Mawlai kin de. Mo pynjop biang 20 23. Long ba phi sngewthuh khnang ba de ban ïoh ban leh bha leh miat na bynta ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Bad ki paid khamtam ngi ki rangbah. Ngi la ïohi ka jinglong ka jingeh jong jingeh ha kine ki sngi mynta. Ka jingeh mynta na baroh ki liang ka jingeh suda. Ka jingeh khamtam ha kine ki sngi na ka bynta ki khun ki kti jong nga phi ki la nang la stad. Ka dei pass jingpule shabar. Hangne ym ïoh kam ïoh jam. Phi ka jingsngewsih ïa ka jylla. Balei ba na ka liang jong ngi ka long ba ngim lah ban thaw ïa ka policy kaba ngi, ba ki samla jong ngi ïoh kam hapoh Meghalaya. Ka long kaei kaba sngewsih haduh katta katta. Kata ka investment. Phi mynta ngi kren ba ai kam ïa ka jam mynta ka long ïa ka jong ngi. Dei lyngba jong kaei, lyngba jong industries. Ngim don industries heh hapoh Meghalaya. Hato ka la dei mo ka por ba na ka liang jong ngi ngin don ka jong industries kaba heh. Namar ba ki briew ba ngin shah, haba ngi shah ruh ngi sngewthuh. Haba ka wan ma industries kaba heh, ngi donkam agreement. Agreement ngin peit na bynta ka jingbit jingbiang kaba dei jong ngi. Dei ba donkam ngi shah, kumne ba ka long mynta. Na ka liang jong ngi ngi donkam agreement, ba dei soi agreement. Ngi shah industries, agreement kan biang, ka jingdonkam ka long ban hap take care da ka bynta ki briew jong ngi. Kata ka long ba donkam haduh katta katta. Te to ha kane ka por mynta, na ka liang jong nga ka don ka jingkmen kaba khraw, ba na ka liang jong paidbah jong constituency nang plie ka lynti ba nang long MLA jong ka Mawlai, khnang ba ngin ïoh ban kit kham bha. Shibun jingdonkam kiba dei na ka bynta ka jingbit, na ka bynta ka jingbiang jong paidbah jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Te ha kane ka por mynta khublei shibun, khublei jingmut, khublei shibun ïa na ka liang jong Bah Peter. Kum u rangbah shnong ba kit khia na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka shnong. Te nga ai jingkhublei ïa shakhmat na liang Bah Peter, na liang Assistant Rangbah Shnong, Rangbah Shnong, Secretary, Assistant Secretary, te shuwa ki rangbah dong. Kaei ba donkam ngin ïatrei, ngin ïatrei bha, ngin ïatrei bha na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Katno nga sngewkmen Ban ai khublei kyrpang na ka bynta ka Dorbar Shnong Mawlai Mawroh, ki rangbah dong khamtam, rangbah shnong, rangbah dong. Ha ka por jong Covid, ha ka por Covid 2020 ruh la phi trei shitom. Mynta u snem phi la trei shitom, U Blei un kyrkhu ïa phi. Un kyrkhu ïa phi, ma phi la kit la bah na ka bynta kiba donkam ka jingïarap ha katto ka por. Katno phi sngewkmen bha. Ki don bun ki rangbah dong hapoh hangne hapoh shnong. Jong bah ngi sngewkmen. Ngi sngewkmen haba ngi dang bat rangbah dong ba ha ka por ka jingjynjar ka jingshitom. Ngi lah ban leh ei na ka bynta kiba duk, kiba suk, kiba jynjar, kiba shitom, kiba sah ka dong hapoh jong, hapoh ka dong ka jong, kano nga sngewkmen. Ïa kane ka mynsiem. Ka mynsiem jong ka jingleh bha leh sbun na ka bynta kiwei. Te ngi im ha kane ka pyrthei, nga jong kane kawei kaba kham kongsan, kano ngin sngewkmen. U Blei un sngewkmen, na ka liang jong ngi ngi ïoh ban leh ei na ka bynta kiba duk kiba suk. Kata ka dei ba donkam eh ha jingim jong ngi. Ngin sngewkmen haba ïoh ban ïarap kiwei. Lada ong ma nga nga biang, te ka bynta jong nga pat dei ban kner lem ïa ka kti jong ka jingïarap na ka bynta kiwei. Blei un kyrkhu na ka bynta kane ka mynsiem jong phi. Ngin trei ryngkat na ka bynta ka jingbha jingmiat jong ka shnong Mawlai Mawroh bad jong ka Mawlai Constituency bad ka jylla. Rangbah dong, Western Rangbah dong, ngi sngewnguh palat. Mynta kiei kiei ba phi wanrah, ngi da sngewnguh, ngi da sngewkmen. Haduh katta katta ïa ki dong bapher bapher jong ngi hangne. Bad ngi tip ba kiei kiba phi leh ka long in action, not in words. Ym dei ki ktien, dei da ka kam phi leh. Te ngi sngewnguh shibun katta katta. Te na ka liang jong nga bad na ka liang ki rangbah dong, Western Rangbah dong, ngi ai khublei ïa phi sa shisien, khublei shibun kano ba phin khlaiñ phin shait, phin nang ïaid shaphrang. Mynta ar pla ruh phin nang ïaid shaphrang. Ba ngi don lang, ngi ïa support lang ïa phi. Ma katne phi trei na mynta ïa ngi te, ngi donkam ïa u. Shi kyntien ngi kren ïa phi, phi la wan mih. Tang shi phone, kano phi la wan, phi la wan. Te ngi sngewkmen haduh katta katta. Te na ka liang ki rangbah dong, Western Rangbah dong, khublei shibun na mynta ka jingwan ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa i Bah ba ngi ba i don ka met ba koit ba khiah, ba shait ba khlaiñ bad kumjuh ruh. Bad ki kam jong i ngi i ba ki pyntylun man la ka sngi. Nga ju ïoh barabor ka YouTube ka jong i ba share ruh ba nga don kiba ngam lah shuh ba ngan peit ruh. Nga shu ong, nga shu buh tang iwei i ong ngi dang ainguh ïa U Blei ba ki dang lah ban trei katne ne. Bad ngin ym lah ban bud diem shuh haduh ba kino ki kam ki phi leh. Te ngi nang duwai ïa U Blei ba un nang ai bor ïa phi, un nang ai ka jingstad khamtam. Kum ha kane ka por kaba mynta kaba eh eh, kaba ka por mynta. Kaba baroh man la ki longïing longsem ki mad ki jingeh, ki jingjynjar mo. Hynrei wat ha ka pdeng kito ki ar snem phi la pyrshang katba lah ban pynbiang ïa ki baduk ki basuk kat ka bor ka jong phi. Bad ngi kham lait shuh ha baroh khoit ki bynta. Te ngi da sngewkmen palat haduh katta katta. Te ha kajuh ka por ngi na kane ka dong ka jong ngi ruh ha kajuh ka por shisien kyrpad ïa phi. Ngi phah ïa ki longkmie u pli phi leit bad phi kloi ban ai ka kti kamon ka diang namar phi katto ki bor. Hooid phin ym lah shuh ban ai kaba heh. Namar ka constituency jong Mawlai ka la long kaba heh shisha. Hynrei ha i bor jong phi la pyrshang katba lah. Lehse ngi ngin ym lah ban hun katkum kato ka jingkwah ka jong ngi namar hynrei ngin da peit pat ïa ka shnong pat. Ka long ka shnong kaba heh ngi hap ban hun katkum ka jinglah ka jong phi ba ngin ïadap lang, pynbiang lang. Phi long sha u kpa jong constituency ban pynbiang ïa ngi naduh shnong naduh ki skul. Naduh ngim lah shuh ban ñiew kyrteng ba. Hynrei tang Blei ba tip ba lah ban ñiew ïa kita, hynrei ngi para briew ngin ym lah shuh ban ñiew ïa kita leh ha ki jong phi ha ki bynta baroh. Blei un ai bor ïa phi, khamtam ngi kine ki rangbah dong jong ngi ruh ba ngin nang ïa lah ban ïatrei ka kam ka jam, ki longkmie khamtam kiba kit khia shisha ïa ka kam kat kaba donkam hano hano ka por, ngin nang khot ki kloi ban ïa mih bad ha i por ba lyngkot. Shu ai khublei ïa i Bah, bad kumjuh ruh ïa ka jingtrei shitom jong ki rangbah dong ki jong ngi ba don burom, kiba la leh shitom ban pynïoh ïa kine ki tiar lyngba i MLA jong ngi. Bad kine ki tiar hooid kumba ong mynta ki dei kiba rit tangba kiba donkam bha. Namar ka long ka ïa ka dong ka jong ngi, lada don kino kino kiba hano hano ka ïing ba mad ka jingïap briew. Kum ha kine ki por kiba la dep lei ngi la mad shibun ki jingeh ha ka shnong ka jong ngi, lada dei ha kane ka liang. Te lyngba ka jingdon jong kine ki tiar ngi la lah kawei na ki kam kiba kongsan mo, ngi lah ban ai ïa kato ka ïing ba mad ïa ka jingsngewsih. Mynta kane ngi la aiti ïa ki, ngi la aiti shuki na ka bynta jong ka dong Diasrut bad kiwei ki dong hapoh Nonglum. Te kumto pat de mynta na ka liang shuki ki la pynsngew sha nga ki ong donkam sha ki tiar ki thliew, te ngin sa aiti ha ki. Nangta pat de ka long ba ngin sa aiti pat de sha ki Sintex. Sintex na ka liang Bah Mun, na ka liang Bah Pynshai la ong ïa nga mo. Donkam Sintex, donkam Sintex ba kin buh um pat de. Ngin ïa pyrshang pynbiang hi ïa baroh ki jingdonkam kiba dei jong ki, ba dei donkam jong ki paidbah. To ka bynta jong nga hi ban peit na ka bynta ka jingbit jingbiang kaba dei jong ka constituency hi baroh kawei. Te mynne leh jingkren na ka liang rangbah dong, kumjuh na ka liang jong i Cordelia, na ka liang Bah Hep, na ka Shai. Kumba long mynta hi na ka liang jong nga, nga shong sha ka liang pyrshah ka opposition, ym dei sha liang sorkar. Bad lada ka long ka mon jong U Blei, la pynjop biang phi ïa nga 23, ngin don noh ka sorkar, ngin ïoh ban leh kham bha na ka bynta ka jingbit, na ka bynta ka jingbiang kaba dei jong paidbah jong ka constituency hi baroh kawei. Kumba long mynta hi ha Mawlai, ka dei ka sha Bah Hep, la Mawlai la heh bha. Lada ym dei hi ki nongmihkhmat kiba don ka mynsiem, ka mynsiem ban trei, ka mynsiem ïarap, ka mynsiem ai, bad ka mynsiem bad ka jingkitkhlieh na ka bynta paidbah ka long kaba eh bha haduh katta katta hapoh Mawlai, nga ïathuh ïa phi. Te ban ïa sngewthuh na kata ka daw, kiba thymmai ka jynjar bha. Ha Mawlai ka long ba thymmai ka jynjar ka Mawlai. Te na ka liang jong phi kiba koit ngi dei ki longkmie, pyrkhat bha ma phi, hap san bha ma phi. Namar ka roi ka par hi ka shong ha u MLA. Ka sorkar, jingkaroi jong ka Meghalaya ka shong ha ki MLA. Ka jingroi jong ka Nonglum ka shong ha MLA, ka jingroi baroh ka shong ha MLA. Baroh hi ka shong ha kti jong MLA. Te nga kwah hi na ka liang jong nga hi nga kwah ban shakri. Lada ka long ka mon jong U Blei, lada ka long ka mon jong phi. Bad nga sngew ba na ka liang jong phi hi ban ai lad biang ïa nga, ïa kaba nga lah ban long MLA jong phi ha u snem 2023, lada khun biang, ba pynjop biang, lada ban trei kham bha na ka bynta ka jingbit jingbiang. Hynrei na ka liang jong nga bad na ka ïing sem hi baroh ngi shaniah ha U Blei. Ngi skhem ka long ba U Blei un don ryngkat namar ba ka bynta jong nga ban ïakynduh paidbah, ban ïashem paidbah, ban ai paidbah. Nangkynmaw ha ka por ki don ki briew kiba pang shitom hap ïakynduh. Kata ki don ki briew kiba mad sngewsih hap ïakynduh. Teng teng ka long ba ki don ki briew ïa kaba ngi hap ïa ka ban leh ai jingïarap, ngi hap ban leit. Lei pyrshang, ym lei pyrshang bha. Te mynta kam sngewkmen ba ngi long kumne ba long mynta. Bad ngin nang ïatrei kham bha na ka bynta ka jingbit, na ka bynta ka jingbiang kaba dei jong ka shong ka thaw hi baroh kawei. Te ka jingkhublei ba kham tam eh na ka liang jong ka jingsut, bad na ka liang jong ki rangbah ki la kit khia ban ïalum lang, khublei shibun eh ïa kane ka jingkit khia jong ki rangbah. Te nga ong tang kane kawei, ka roi ka par, la ka dei ka jingsut, la ka dei ka nongdum ka shong mynta ha ki rangbah dong. Te nga kwah ka long ba na ka liang jong kiwei kiwei ki dong ha Mawlai, kiwei kiwei ki dong ha Mawlai, mynta nga dang wan ai jingïarap hangtei hapoh Mawlai Mawroh. Hynñiew tylli ki dong ki don, hynñiew tylli, hynñiew ngut ki rangbah dong, te ki rangbah ki mih, ki longkmie ki mih, samla ki mih, nga kwah ka nonglum ruh mynta ka donkam. Ka donkam na ka liang ki rangbah dong ban kit khia. Khnang ba ka roi ka par kan don, la ka dei mynta ka roi ka par, ka duty syngkien kiba khoit, la ka dei ka shimet, la ka dei kiba duk ba suk, nga kwah ba kin ïoh jingmyntoi. Te ka sorkar phi sngewthuh ka kam nga ong tang kane kawei. Kam shnong kam thaw hi hap ïa rangbah shnong, hap ïa rangbah dong. Kam shimet tip ba phi ba phi saw kmie. Don ki briew wan ki wan tu kam shnong thaw tu ba donkam nala, donkam lynti, donkam katu, donkam katu, nga ong peit. Kam shnong hap ïa rangbah dong bad rangbah shnong. Kam shimet ka dei jong nga jong phi, ym don mano mano ba lah ban interfere ïa kata, ka dei kam jong nga jong phi, ka dei bynta jong nga ban ïarap. Dei ka shu ka don ka jingïapher. Ka jingïapher pat de ka long sngewthuh mynta la kaba la recommend na ka liang ka dong. Na ka liang Bah Phi, na ka liang Bah Mut, na ka liang kine ki rangbah ki la recommend. Ong peit Bah Phi saw kmie, kine ki nongdieng, kine ki nongkmie kiba ngi phah ma ngi sha phi, ki dei kiba donkam ban ïarap kyrpang. Te ka long ka la ka pher bha, ba balei ba ka dong ka la ai ka recommendation ba kine ki dei ki briew kiba donkam haduh katta katta, kata ka jingïapher. Ka jingong kane kawei, haba la recommend na ka liang jong ka shnong, recommend khamtam ki rangbah dong, ka la pher bha. Ka mut kum hangne mynta na ka liang jingsut, ka la recommend katto ngut ki ïing. Ka donkam jingïarap. Ka dei ka bynta jong nga pat de ka long la shu hanu rukom ban ïarap. Te namar baroh hi ki jingdonkam. La ka dei shimet ka jong phi, na ka shong hi hapoh kti u MLA. Ka sorkar hi ka la ong Bah Phi saw kmie, ka dei jong phi, ka dei bynta jong phi ban peit ïa ka duk, ïa ka suk, ka jynjar, ka jingshitom, ka jingdonkam baroh ka shong ha kti jong phi. La ki dei mynta kiba trei kam barit baria, la ki dei kiba ïa buh dukan sha, la ki dei kiba die jhur, la ki dei kiba die dohkha, la ki dei kiba die doh syiar, la ba dei kiba die momo, la kine kiba tyrwa jaiñ, ne kino kino baroh hi, sorkar ka ong Bah Phi saw kmie ka dei ka bynta jong phi ban peit. Te ka bynta kaba sah, nga sngewkmen bha ki don ki rangbah dong ha Mawlai kiba recommend kum ïa kita ki briew kiba donkam ïa ka jingïarap. Don nangteng ki ïing, don nangteng ki ïing kiba, ki ïing donkam ïa ka ban repair ki ïing. Ki ka don, lada ki paidbah ki wan sha nga, nga pat hap phah sha ki, nga hap leit peit sha ki ïing ka long kumno. Dei hap recommend rangbah dong, ym donkam shuh na nga ban pynshitom. Ka bynta ba sah nga ong peit ïa donkam ïa kata, nga shu phah beit ïa ka jingïarap, ka mut ki ka la biang. Hynrei phi sngewthuh ha kane ka sngi mynta. Ha kane ka sngi kita ki don ki briew kiba thok kiba shukor. Dam pang ruh ki pynpang. Da donkam repair ïing ruh ki phah repair ïing. Te ka dei kata haduh kata long ka jinglong ka jingman jong ki briew. Bad balei namar ki don ha sngewthuh ha ka pyrthei. Nga ju ong da baroh khoit na liang jong ngi. Ngi dei ki briew ki bym thok. Te ym don dujok shuh ïa ki, la don ka bneng shuh ne ym don. Mo, kata ka daw ki sngewthuh ka long ha ka pyrthei hi da hap don lang hi. Ba bha ruh te ba sniew ruh. Te mynta jong ngi hap pdiang sngewbha ïa baroh. Ba hap pdiang sngewbha ïa baroh hi ba bha ba sniew hap pdiang sngewbha.